Ka Shnong Langdongdai, ha West KHASI Hills District kalat sakhi ya ka jingkala ka babha Lyngba ka Inspirational Village Scheme. Kani ka Shnong ka badang sa dien haus nam azap huwei kat kum ka jinglum jingtip ka sokar bat la dep ban baha arklur tingka na ka benta ki kampenroy ha kani ka Shnong. Uba birbor riangtem usodar ka Shnong ulapan pawe ka jingkermen ba Lyngba kani ka scheme ka Shnong kan yo ban shna ya ki jingdon kam na ka benta ki nongwan jingok kai. Ulapan pauru ya ke jing sngongu ya ke sorkar laban ongru baga Shnong Langdongdai kadai tang maka ke Shnong na rilom KHASI jaintia ke balasha kentup hakni ke program nalo ki lightly ki weipat na rilom garo iyo hadu menta ka sanction jong kani kalong ba ajing syakre arkrur te hak estimate kaduna no lai lak oi tang si kro khandai bunyo lak ngandon jingkit bahan namar ba naka DRDA kila tender layo do way ni kontrak na po nong stain ba marngar te imbati bahadu kano kila yo priang i kapisa andre kabangi imanta ka jingtre kala tulun bah sai ngin kermen ba hakini ki snam ki banwan ngilla ban yo ya ka building ka ba lai mala kare ka jingker khu ya kini ki ya ka thani ba ka we ya ka Shnong jongi ya ka than namar ba kidon ki kenja meeting ki ba wan nabar ngimdon ka hall ka ba biang teng ngin la ban panlong meeting hang tu don kinong we ki ba adai khamtam sa ka than jongi sai poi kini ki research na foreign te ki la ban sa hang tu kumta ka long ka jing herap kai karib